ngai ku play phi ha ka kerteng ka badan bor ka jong jisu no pet em jangi bat ngai ngu i play bangila ya ka ban wan chapi ka ni ka khlemat ya ka ban yatho i ka khubor ka babha ka jong play ya ka bo play bu ha ka download ka jangi ban ngai ngu i play ba ngila ya ka ban don ha ni ka por ya ka ban aiman cmi phi ha deng kum kini ki por ki be e ber bistam ki ba ka prathei baro ka we kai kandu bat ngakwa e ka ban kerana pi na ke kubor ke bau beli bu ke download ke jonga na ke kitab ke jong isia bat ngila ban pai sha ke kitab ke jong isia ke nong ke basau pulai ke dekot ke ba khat khandai bat kini ke kubor ke bang kwa ban kerana pi ke long ken ke kubor ke bau beli u kwa ban keren yangi namar bau beli u kwa ban le ik thamai ke jong em ke jongi bat ke kerteng jong ni ke kubor ngala banong hakmi ngan le ik thamai but ngin penchong nong rem yagni ke khubor na ke kitab ke jong isia ke nong basau fly ke khot ke ba khat khandai bat ngan puli ka kum ba kalong hakmi ngan le ya ke bathamai menta kan mi no pin om tip ya ka ngan penlong ya ke lenti hakari klau ken bat kiwa hakari kenja bar yanoi pi lamba jeng ne ke khubor ble le ker khuinga bat ngange ro ba kalong ke jeng ker khui phi ke tir ke jong ble ke ong ba hakani kapor ki khon Israel ki ladan ha ka hapreng jong ka jing petwer shapo Babylon but hapreng jong ka jing long mrau ka jong ki ha ka ri Babylon ba ka jing petwer ka jong ki la ka jong ka ri ki la shem ye ka jing janjar ba ka jing long marwe hangta ban re uble wan leng baw jong isaya but wan ya ka ban thu eki ba ulong uble jong ki la ri people na ro ka khot ka baneng kong ang te fin shem ba uble ong lingba jong u isia ong henry kumni u try u blay ong u bathau yemi ko jacob but u taw bala thau dur yemi ku Israel what ship tiang namar ngala sius pa yemi ngala khot yemi de ka kerteng melong u jonga haba mi let lengba ki ngan long lembat mi but lengba ki wa kin telep yemi haba mi ya lengba ka ding menom ing lemne ka thli ding kanom jilia yemi kada ka dei ka bo blay u wan ya ka ban krench ki khon Israel ha ka por jo ka jing janjar ka jong ki ban ngala ru ban ong ba kani kani ka khubor le se ka bau blay kwa ban krenching ya ka ba community ka khlemat hapreng jong ka jing janjar ba le se war ka prthei bro ka wei ka don hapreng ka jing shap tiang ba kum kini ki por yo coronavirus ring kwa ban wan ra ni ka khubor banong what shap tiang namaru blay la seus pa kanu ngana pren jo pi pentikna ile di but pi snu tho ile di ba pilong ki bla seus pa ki jong blay ba la dang anong pi la re pi la tikna ba pilong ki bla seus pa ki jong blay what ship tiang namaru blay long ringkat bat pi but kakti jo blay ka kular ni haba milit leng ba ki ngan long lembat mi but leng ba ki wa kin telep yemi but haba mi ya leng ba ka ding menom ing lemni ka thli ding kanom jilia yemi but ngalong pi ublay uba kren ya kani uday ubjo ublay uba menen menta bat siki bom jukut ban nganong ipi habang puli ni gad khot ublay pen kan mau nga shpang ki arteli ki jingjia ya ki khon Israel bat kum joro hakapor ka jong Daniel angi i haba hakapor ka ba ublay upla ki khon Israel nagari Egypt but ublay upnya leng ba ki ya ka bakin hap ya ka ban lecha ka kri kanan ka kari ka ba ublay ula kular nam ta jongki ban nganong ipi hakata ka khlemat haba kilami no nagari Egypt penban ki kendo ya ka dureo basao kalentia ka jongki ban re new blay ubakular ki khonisel ban ronekat bat ki hagano gono ko benta ka jong em ka jongki nganong ipi ulawan ya ka ban penkat ya ka dureo basao but ki khon Israel kilala ya ka ban ya lengba ya ka dureo basao but hanging i ba blay ong haba phia lemba ki ngan long lembat phi but lengba ki wa kinom telep yemi nganoi phi ka dureo basao ka de ge he tamban re kam shem la telep ya ki khon Israel nrei penban nganoi phi nda haba ki khon Israel kila light but kila dep banya lengba ki dureo basao ka kalawan but ka telep ya ki shipai ki jong pharu kani ke de ka bor ka jong blay ubala kula ringi but nganoi phi ublay ru ong haba miya lemba ka ding menom ing lemni ka thli ding kanom jile ai mi kani ka pen kan mau nga ha ka por ka jong Daniel haba udem bukhat nesar ula ay ka hukum ya ka bakin mani ka blay thao but kini ki parlok ki jong Daniel Shadrach Meshach badu Abednego kim shem la kongu e ka ban mani kini ka blay thao but kaya ke bala jia kalong ba Nebuchadnezzar la pinmi ikini hukum bala de kinu ki bamani on bread iki shakala warding
But ngan ongi pi kila shem ya kini ki parlok jong Daniel but kini ki governors jong Nebukadnezar kila wan ya kaban mudui but hadien kata ka jing mudui la ra kini ki parlok ka jong Daniel shows but usiem ula penshitomi ki katkum kata ka an ka jong u ban thang ki hak lawarding but rei ka ik bejia ka long ba hadien kini ki parlok ka jong Daniel ki la bread iki shak lawarding la ong ba usiem la yu I way pat ubriu ubasau namar ki dan tang laingut henrei la dan so we pat ubriu baya rengkat bat ki ndah ba ki la pej ki I ba ude khon jong blei ubade ki Jesus Christ uya rengkat bat ki ke bajia ka ba mi nang ta ka long ba what iwe is new na kita ki parlok ki jong Daniel nganong pi ong kam shem la ing penban kita ki sipai ki ba bread ye kini ki parlok ki jong Daniel shakala warding ki la inglut kani ke dei ka kular ka bas kem ka jong blei bat kani ka kular kan long yang abat ye piro hakini kisi ano ipi la da pi ngai scam but shania scam how blay ubla kular but utau blay ba pendep ki jing kular kan ipi kanir kan long nang ta jong pi la pi ya le ba ki jing e ki nom la ai ga ban telep pi ba pi ya le ba ki khlam kan ipi ka khlam kan nom yo ya ka ban kta kti ki jing em ka jong pi ba ano ipi pidei ban pen scam ya ka jinget haladi ba ublei unle eke ba crow nan ta ka jing em ka jong pi but kat bang nang pusan ya ka ne ka kita ka jong isa ka sau fly ka tien ka jong blei ba ka khubor ka jong blei ka ba ublei wan ra shinge ka long hakmi ngan le eke patamai but nganoi pi hadien jong ka ni ha ba ki khon Israel kila ya biang bat ublei hakani ka khot ka ba khat khanda jong ni ka nong ba sau fly ublei ong hakmi ngan le ye pi eke patamai but menta kan mi no ken tingi iba ublei udan ban kular ya ka jing em ka jongi ru kumba ukular ki khun Israel hakani ka benta jong ka kitab but ngaras ngos kami kini bo hadien jong kani ka khlam hadien jong kini ki jinga lenti ki jinga hadien jong kini ki jinga shem ka jingi ublei unle eke pathamai kadan ka sur ka donut ka donut ka jonga ka bang ngos kem ba hadien jong kini ngini I ka revival wat mentaru ngange ba phi I ka revival jong ka jinga jong ki briu haki benta jong ki ri ki ba pher ki dem ki khosi ban phaju ki wat ka khamat ka jong blei ki mani blei ki ie ju blei nganoi pi ka jing ie ka jong ki breu yo blei nganoi pi ka kham kraw menta ba ni ka ba menshwa bar nganget ka ni ka la dei ka dak jong ka revival bar nganget ba kandan ka e ka thamai ka ba blei unle lemdi ka ba ka tin jong blei le se ka ong ba ki khamat kim pat shem lai I ba ki score kim pat shem la yo sngo nganoi pi ba blei ule e ublei utep Katien to blake ong ba what I weru isimyeng inom hap no klem ka jing tip ka jong blake we nyu clear na ka clear ka jingi unom hap klem ka jing tip ka jong blake nganoi pi ka de baro ka bajia ka prthei ka dei ka jing sha ka jong blake but habo blake sha utip but ka bami nang ni utip ka bami nang ni ka long ka buram ka ba kham khrau kum bo blake ukular ki khun Israel ba ka buram jong ni ka yeng ka long ka ba kham khrau ba ni ka ba menshwa ka ru na pren jong pi khmi lenti ke pathamai din jing ni ke bro ban nganoi pi ka khubor ka ba kwa ban wan ai sha pi ka long pen thre ban yo diang ye ke pathamai no blay but haba ke pathamai ki wan no blay nganoi phila ke ban le ke bakran ta jo blay ka buram ka jo blay kan long ka bakham khra ban ka ban shwa ti ngi ayu I blay nam ta ni ka khubor ban nge ngi yo man siem na ni ka khubor ban ngawan ra ip ye ni ka khubor khna mag long ka jing ai man siem bit nam shep tiang ba pin nam sir ba pin nam khnyo henry ya ga ba pin pet tek shout out jisu belong nong pelong but nong penjanai jo ke jingi but nganoi pi usumaru su kheringi un pensat boringi but un le ek pathamai ke jingi nam ta ka buram ka ju amen